Ngashim makanya ke jing job MP jung unai yang ke BPP kadai ke jing bitar jung hipat ba ya ke sorkar bad kini ki we ki political party kadai ke jing bitar jung ki bat kadai tang ngelak manong kadai tang kajing ai ka warning lani ke yellow card jung ki persya kini ki party kam dai kata ka ba ong ba gila i lani bakila mon si syah kan ke party POE shwa ka election ka BJP ko ong ban support no ya ka NPP pai ba jung hang ni tu persya ba namar ka BJP mo kadai ka ayu ka niam mo tinalor kataru sa ka kongres kay late itrelang apo district council tikini ki berkhot kapan artatin ganyo pa ba kumno ngin le kadai halor kata kamat ngas ong MP ba kani ki ke jingjob MP kam de kata ka ba ngla manong kadai ke jing it ka ba ki pa ba kila IT sya andre kadai tangka jing bitar jung ki eu iya ka sorkar la bade kini giwe pati parti ke kumu habang ngala sedang menteri bangala sedang ban involve ya ka aktif politik setengah kwa himbangan ya lede mo om dei tang ban rong hakano kono ko parti ban ngadon hiru ke jingkwa na lari bangan ya khulru ke election MBC ngalapan kere hiru man hakane naka VPP ngala apply tiket ngala withdraw no adin mangalami nga withdraw no badia ka application ro karambrai kumo pi gamot ki bobon hi gide persya ya ka VPP balai nga tho kumne ka jing tho jonga kalong ba ka jingkran ke jong ka VPP ha ka por ba yalap election POE ba ki mar job la long no kum ya ka pam sap ngi tementan da ki paj ba ki la penjob UMP bade ka artikel la spat niop hui POE bagi keren bahai kan kaman tementan da ki paj ba ki la UI ya kan ya da ki la penjob UMP ki la don artli ki dorbar hapo parlemen pios no se bo MP juga BP un keren ya kita gimat ya ka artikel la spat niop hui bade kan ka CBI la ni ban wanra da ki mo ya ki ID ban wan tokit ka bam sapang ni ni pad yos no ki gimat ki blakran ki keren ya ka ba ki weru ki MP ki la keren kila pensngo parlemen daya lor kata king ba ka penlong nga bangan pensngo gini ki brok hoy mar kum ke parti ke ba penbenais paj ba bang ngile ka clean politics nai ka bamut haba pikular ya kata pidei ban keren syuai kita kamat ke ba kamat ya ke ba pila kam pensawa bahaga bamut pidei ban keren kata beli nga ong haru ka tu gejing tho jonga ba ya ka artikel lai span phui ka ditang gejing pentame bopin iki malik doyong nga ong gum taro namar ba PI ke jing ong jong ke PPP ba lada ngi job ke bamut ngin wan ra ya ka ba ngin lada yo ya ka artikel lai span phui kemut ni yo man khai lai loj ya udoyong yo man ti lai loj kum ta ter nai ka tu ka de ka ba ngashim bakini berkhot baling ong ba ka ditang gejing pentame mar kumnu phirakat ya kan gamat mo klem da pan jingmut lem nikis em niki nok sen char ring la manong nane ki seng balang bapin chu shim tang maroe kan kaman te ngashim baki baka bi kisim galong bitang na banta ka propaganda ka election kan kamde na banta ka ban wanra ka jingmuntoy ya ka ya ki paj ba barya ju kun tho bahar mo ba da ka baburom ngong baki babun jimat nga BPP ki kut tang ka por election na ju ong gum daro beli ngong gum ta baik mensyua ke election MP ka keren baik artikel lai spat new poi mentan daladap election MPM kam jukren show kay gani don ayu landat piaban suto namar ka artikel lai spat new poi kadai ka mat nei lada pilayo ka artikel lai spat new poi dikenakan sa penduk ke district council kalau ada kedau tu haka paragraf 20A ba dissolution of the Mizo district council tapi badan ta bat ka VPP ki ba shalak ba gisnu tu balada ngakran ya kan artikel lai spat new poi tikena ka bumut mentah ki paj ba kamut kinum pai kmat syu ka BPP kumno kin don artli ki bor ka jo kasor ka tikena kan penduk bai badai lor kata kin ngai ban sie ban ya kan ka bentah haki pis jonga kang tam nga keren bai ka VPP kan namar kiwe balai ngam juda kam keren ki parti upaj ba usuk ben bisar hari ya ka VPP nei ba kila sedang ban ngam maka do nut bar ka jing perkat gi bro lada ngimla ban cek ka por ka biang em dari ke politik ka ba ba kiwe ki politik kumba ubar dan kono ki penon kam da ka mani power hawat ka mani power ka muscle power ki influence ba ka politik semua ka kam tam electoral politik nrei ka jingle jong ba arden pada mentanai uhikai ki bro benum bam pisah ngin
ngimde man sim pisa mo nginle dak politik re kejing ma apa ta kade ka masel pawar kan mani pawar labiang ka masel pawar pan mungkin ka jingmi juga bipinde ka kan shoy pa de ka masel pawar pi ya ka por balong meeting giwe por kan bas election ke jingmut jung gitu ginong supportar bagin lej ban la upra ba pinlej ban penserai kum tu pimut ka de ka kam ka ba kum baji hum sling hadu bami ke jing show ke jing dat kum tu kam de ka kam ka ba pi te lada kum ki paj ba ngimla ban pej ba ngimla ban pikir ngimla ban sumar ba nei kam hadin ke bomut kumong ong pi kam masal kan ka masal pawar kamut kala ban mi kin ke jing huri hura kam dei ka kam ka masuk pikir ngimla ban sumar ba nei kam hadin ke bomut kumong ong pi kam masal kan ka masal pawar kamut kala ban mi kin ke jing huri hura kam dei ka kam ka masuk ka ngala man baka ka baka VPP ka kular paj ba ni ka dei teng jing pos neo tikenan dala kut san sne mulukin wan la da ka VPP kan leje uniu MPU leje snok sorkar nei pinum yo ek teng jing dawa jong ki kam dei ka kam ka masuk dei halor ta kan rim king ong pi ba hadin bangalapan yas no la ko basis nem ngalapan song nong rim ba ki jing keren jong ba ardan te kum ubru hi ubah ngelak manong mo ngai la ding ngelak kampule kan dia ka politik te kumu bru banga sung thu ka politik ngam sung ya hap ken ki ba iba ardan in ya lap ski paj ba pi ka politik kalau ngum ne ba ka politics means struggle for power kamot ka jing khun man ta begin yo ka bor power means relation te ka relation ka politics relation means ka don bat ka politik bat ka economic kadon ka relation bat ka economic ka politics kadon ka relation bat ka niam religion bat ka ethics bat ki bubun gi benta kanang ban langkon mo gumta dan reka ba iba ardan i persyang ban keren ni benta ni pangkata ka clean politik kam long ka badon rim hajing sisa ka bamut ki paj ba menta ka jing ki ba ki paj ba menta ki kan do nei kam dei ka clean politics reka dei be ya ka jing bombiang ka governance bat ka administration pim jos ngo ba ardan unkren pangkata ka clean governance la ka good governance la ka clean administration inkren be ka politics kumno pim pen khoja ka politics ka jing sa ki kum ki pa mangi don kamat pen khoja kan ni ka benta ya ka administration bat ka governance katakin ke de ka benta te jing kren jing ba ardan la da pim pen song no rim bhai ka we jing kren ka long ne isaj ong bhak ne haman lagi rensan ya la election yang baik pej mono bi thu ibo braj mono bi thu ibo having borok ki thu yo pra ke jingli mentah kalong hato useng upra hato mi shwa upra ne mi shwa ubreu mono beseng ke parti seng ubreu ke parti mendai beseng ke parti ubreu pi te hang ta pidi bersutu te hang tu ngila sutu ka mindset ke jong ubreu ke bomut ba ulong ka mensim diktator ulong mensim ba kwan bor la de kan ba ulong diktator te kum kini ki jai breu ngam su tamat king bangan petenge ke jing terikam kata ke de ke jing sngo ke jonga pi gibreu ki don haka politik lele la dangin keren ya kata ke jing sngo ju gibreu la ne kata ka public opinion mo ki don ki bangila ong kita ki reactionary mo kini ki jai breu la siki reactionary ngit pisutho entah ki don pada ki bolong konservatif ki bom kwa bani si bentah kom ta ter entah ki don ki bolong liberal bat ki don ru ki bolong radikal te kani ban penhun lut ke jing sngo jung gibreu ngai ka siam jenjar hadu kata-kata te kumno pada ban wanra ya kata ka jing sngo jung gibreu haka politik em kade ka kamram jong kinong yalam jongi kinong yalam political party kan bakin dei ban persyang ban penlong pedeng kenya ke klem ke jing ongla ban wanra ban penlong pedeng ya kanu kuno kamat nei ka bemut kani ka politik sebab kumuni ka wanra ke jing ma bahaya ka jelah ke jongi i mentah ki babun hi kemut kamtam haka sanhima sima po ke jelah nei ka politik haka jelah me kle jongi mentah kalong kum kata masa kum kata masa dal ka babut ke jingmut ke jimberkat jing pajba sepang ka politik mentah ka de bet ya ka election dalakut ke election ka babut ki pajba ru kilak klet gitu gimat ka de halor kata kanong rim te om dei tang kata ro pi nda kalakut ke election ki pajba kilak klet ru ya lagi jong ginong mi khmat ki pai khmat ki jing jong ki seki seng balang kata ka de ke jinglong bat ke jing sngo jong ki pajba jung yang ne ka bamut ya ka politik hi kemut ki babun hi ki pajba nda ka baburom ka bamut ngimpat das ngutu bahaya ka ke jingmut ka politik
Deh lor katakan ba kaba ladangi pipi kan lokom ne. Da kaba buram kadi ketu gejing ruai. Kasedang ban. Pen ki jing mut hing sem ki kelung tang syuk sngol gejing ruai. Ki syat ki kemen ki kemi ki pa ki perkat ke gane. Kumtu na gila sedang mandur ki yo i sai ke jingkiran yo arden. Ya bet ki nuwe gue ki nong elam so parti ki sedang gen ban pai kemat ka parti. Kaba mut ka benengkong hi kaba ketik ki pajba kamut ka deka tu gejing ruai. Namare ba arden umde tu buru betumai ude politian balarim. Dan mereka jingdon jong ketu gejing ruai ka plus susu kan. Kaman ra susu gejing. Penkiu ya kah parti. Menaiki ki bangat tho ki Facebook ki jonga hagi ni kisi beladap ka dei bet persya bahaya ka kumo pi gamut ki bobon hi gide persya ya ka VPP balai nga tho kumne ka jing tho jonga kalong ba ka jingkran ke jong ka VPP ha ka por ba yalap election pi yo i ba ki mar job la long no kum ya ka bam sap yo i tementan da ki paj ba ki la penjob yo MP ba de ka artikel la spa ni phui pi yo i ba ki keren bahaya ka ni kaman tementan da ki paj ba ki la yo i ya kan ne nda kila penjob ba kila penjob UMP ba de artikel les pat niop hui pi i bagi keren bahaya kan kaman te mentan da ki paj ba kila yo i ya kan ne nda kila penjob UMP kila don artli ki dorbar hapo parlemen pios ngol se bo MP juga BP un keren ni kita gimat ya ka artikel les pat niop hui ba de kan ka CBI la ni ban wanra da ki moh ya ki idi ban man tok ki ka bam sapang ni ni pat pios ngol ki gimat ki belakran ki keren ya ka ba ki weru ki MP ki keren kila pensngo parlemen daya lor katakin ba ka penlong nga bangan pensngo gini ki brok hoy mar kum ke parti ke ba penbena ispat ba bang ngile ka clean politics nai ka ba mut haba pikular ya kata pidei ban keren syuai kita kamat ken ke ba kamat ya ka ba pila kam pensawa bah ka ba mut pidei ban keren kata beli nga ong haru ka tu gejing tho jonga ba ya ka artikel lai spat ni phui ka ditang gejing pentame bo pin iki malik doyong nga ong gum taro namar ba PI ke jing jong ke PPP ba lada ngi job ke bomut ngin wanra ya ka ba ngin lada yo ya ka artikel lai spat ni phui ke mut ni yo man khai lai loj ya doyong yo man ti lai loj kum ta ter nai ka tu ke de ka ba ngasim bakini bro khot baleng ong ba ka de tang ke jing pentame mar kumnu phira ka de kan gamat mo klem da pan jingmut lem nikis em niki nok sensar ring la manong nane ki seng balang bapin chu sim tang maroe kan kaman ka politik isi brio kalak ngam mat kelarung haki para do para senam jengi hakeleng ka brio new trap kadai halor katakan urem kan hadin mangalapan syong lagi jingkiran jongi presiden rang ba jong ka VPP kan ka jing thau ba nandu ba kami ka VPP am kalak kham sapreng mat kalak kham ngam ru gi brio kadai halor katakan ya aktif politik te tak kebuburan mo ngam perjumpanya senok politik menurut karena dikasin ke menengkong nga mangapan ngarung haka VPP te hadian mengalapan senok ba yali bat ka VP ngalapan syong nurim bai gi jingkren gi jongi presiden raba iba arden na yo i bat ngalapkeun baki egi ba mai keren ke bamut kam longkeun ka ba itenat ke bamut ka egi ba mai keren ka dei bet ka ba isi iki para bro kabung unu bomde usupertar juga BPP utahi kila sim ki degi ingkong selamat kila sim bagi degi kinungsun juga jai benreu